Ha man la ki kynhun ngi ju ïohi beit ïa kane ba kin don beit uwei arngut ki dak orpait, ki jingïapait ïapra. Nga lah ban ong noh, wat ha ki kynhun, ha ka kynhun jong u Jisu ruh, ki don kiwei kiba ïaleh ban pynpait pynpra ïa ka kynhun. Ha kano kano ngi lap, la ka long ha kaba ïadei bad kaba kynja Blei, la ka long ha kaba ïadei bad kynja pyrthei. Ha kano kano ka kynhun ka don beit kane ka jingïapait. Ngam tip balei. Hynrei ïa noh hangta, kawei nga lah ban ong ba haba ngi leh ïa kaba bha, ngin sa ïoh ïa uba bha. Haba ngi leh ïa kaba sniew, ngin sa ïoh ïa u soh ba sniew. Nga hangne nga ïeng ba hangne nga kren, ym dei ba nga ïaishah ïano ïano. Hynrei nga kren ïa ka jingshisha ba nga ïohi ba ha man la ka kynhun kin don beit ka jingïapait. Nga lah ban ong ba before ngi ïohi shisha ïa ka jingrhem kane ka seng Voice of the People Party. Hooid, mynta ka rhem haduh katta katta. Tang ba nga lah ban ong noh before ka la rhem shaba palat. Namar balei? Ki rangbah jong ngi, ki nongïalam ba ïeit jong ngi, ki ïaid shakhmat shaphrang. Kim don kano kano ka dak te, kim don kano kano ka dak sniew. Ki long ki, ha ki ngi ïohi beit ïa ka jingïeit, ka jingïatylli ha ki. Hynrei mynta pat ngi ïohi ka jingorpait. Ngi ïohi ka jingorpait mynta ha ka jingjia jong i Barit Adelbert. Shuwa ïa kane, ïa ka official news ba ngin ïohi ba i shah suspend noh na kane ka seng. Shuwa ïa kato ruh